Kohum himen kopera bayit hautrai Jisu Christ kumbangala ong kane kalonga janmit kabakerku janmit kabaseizo kajanmit kabapintengen kajanmit kabapensnain kajanmit kabapensluur kajanmit kabapin koit kajanmit kabapin kantang yangi ivay pa ivay namar kajingle jongu Jisu ngidon ha kajingduwai tridum lais ngi jonga jimben kare jongi mindakas ngi lashai badlashis ngi lais ngi jonga jimben kare lais ngi jongga jingduai lais ngi jongga jingai tilut nagabenda kasngi utrai paska nagabenda ka jingmi pa jongu Kris but ngi stang nadu menta kasngi ya kane ka jingduai trudum but ha kane ka jingduai trudum u Jisu ubu hakama jongi ya ka Ïukharist Bakhuid u Jisu upenkan mau yangi kumno ka Ïukharist Bakhuid ka trei ha ka jingem jongi u Jisu u kot u ver yangi ban puson rengkat badu halor ka rukam ba ula penim yanga badiapi na ka jinglong mrau jangka pop ban pensngawutu ban penkan mau yangi ngida yusngo na ka jimpuli na ka kitab Exodus ng kitab Exodus kabakran shay kadar kumno upay di Israel ula penkare nagabenda kas ngilay luid kumno upay di Israel kila kongo yautray hakata kamit hakata ka janmit omdon wat uwayro napadeng ukon Israel ubatam seneng ya ubalay. Omdon uwero ubala ang ya u Moses ngite ngimdon porsyo yame. Omdon uwero bala ang ngim ngait ya kaneka jingikay bat ka jingkot ubalay. Ngin kumbang ngi immentua. Henry baro ki remba jong ki ingasem rengkat bat ki longgumi rengkat bat ki kun samla rengkat bat ki kelung kila ong hoit ngin kongu ngin le hakata ka jingong hoit ngin le omdon iberu bala kili bale ngihaban le komne bale ngihaban leniam komne namar kilas ngawutu shay kadar bale kis ngawutu shay kadar namar ba kila yomad but kila yai lemba ke jinjar kabab palat bunsin ha ka jingim jongi bans ngawutu ya ka jingkardor jangka jimpenim utrai jimpenim kabawan shangi lemba ka jingkinia kabakhuid Jisu ngiru ngide ban yai lemba ka jingshitam tenteng lada omdon kano ka jingshitam ha ka jingim jongi yongin kalat no uble yongin kentait no uble yongin penmensaw ya ka jingem jongi yongin penjod ya ka jingem jongi lese bon gibriyo ha ka ne ka juk ka ba menda habangim kim paddon ka ne ka jings ngautu bat ka jingmut jong ka jingle jongu Jisu ki jingai no shisundon kistang ban ka instinct ladang ipet minta kas ngiru hangne habang apet kane ke liang perkasano ki longgumi baro habang apet don katto kat nengut nakapinta ke nam ka burom jong ki longgumi shongkop hangne ngapet hangne don bungi samla nga perkasano ki longgupa kalalay te don katto kan nonggut ki longgupa shakata kindong ke basyong ban pindon burom ki longgupa kambun ngut ngi don ki samla kabamod ngidon kata ka jingele hapojongi ngidon kata ka jingele hapojongi haba u Jisu uterwa
yalade hangi. Kiju, kinong Israel, kila sautu shaikadar haba ubleula ongkumni. Henry ka jimma jongi, wan hadin bangi don buon jat ki jimpan shai, buon ki bruyu kisa haka jingdum pinban. Kiju kimpa don ka jing sautu hadu kata light no yaka jingong jongu Moses. Hakata ko por ngatarai klempar to yaka Tora kala to hadin. Kata ko mud kimdon kano ka jingto Bakhuid haka jingem jongki ban pinbhai biang kumno uble ulakren halor kane kapang nama romdon ki jingto Bakhuid haka ti jongki hakata ko por. Kilong ki bryu ki ba shungeit yakaba Moses ula ong. Kabamud kilangit ya kaketin bala ong daw Moses. But kawairu Moses umbat don por ban pa message WhatsApp message haka group jongki nong Israel haka taka por. Moses umbat na kano ka WhatsApp group haka taka por. Ne Moses shimla shim ya ka phone ban ong ko paid Israel ngap ya kane minta kas ngi janmit pi Baroh pide ban yalum lang haying ke balay trei jingairu wan paino na markane kalongas ngi paska pide ban rake pad don lad Moses ula ong ke ba yosngo ke la kren ha uta weipat ula kren sha uta weipat nang ta ka jimpen pana kala hiar ter sha man lakitliu ing Henry ka kampela kalong Baroh kila sange ki kam ki jam jongki. Baroh kila sange ki kam ki jam jongki. Shua kata ka por kila don haying. Kane kalonga kampala kala jia haka jingim jongki paid Israel. Banyomad Exodus haka jingim jongki. Banyomad Exodus haka jingim jongi. Ningkong ningshap ngide ban don ka mensiyam ban kongu. Kalam martatin, kalam tiing, kalam kinranding, ngideban don gamen siyam ban kongo. Kane kamen siyam kalastang banja na ki donu jong bun ki kristan ha kane ka juk. Kamen siyam kongo, kamen siyam penrit, kalastang bandu jahit na ka jingim jong ki kun kasi rumenda. Kane kalonga jingma jongane ka juk. Ladang ni pindu jai dia ka mensiyam kongo, mensiyam ngeit, mensiyam pendrit, ka jingma kalong ngiru nginya delang bad kinong Egypt. Ka jingma kalong ngin yasirim bad kinong Egypt, omdeshu badun nong Israel. Ngide bandon ka identity kaba pinya peryangi na kive pat ke jait bendriyo namar bangilong ki balajit kerpang. Kata ka jinglong kaba pinya peryangi kalong ka dak jong ka snam, kalong ka dak jong ka Ïukharist Bakhuid, kalong ka dak jong ka jingkinia, kalong ka dak kaba shong shap halo jongi. Lada Manga ban mapi ni ong ngam tre ban yalong kawe bat kane ngan le katba mon ngan shong katba ngas ngau tanat ngan ya katba ngas ngau kwa ngan keren katba kami na ka shindur utrairo un ong yakom gini ki jait ngan pindo no naka jingir jonga kane kalonga jimma kaba ngilaban ya kendu ngadang syuperkat ngadang puzon. What if many of the men were to tell, we won't obey this command? What if many of the women were to tell, no, we have no time for this? What if many of the youth were to tell, we have nothing to do with this? Lada
kinjindala ongkumne, ngam don binta eye, ngam tre banyai yakane ka hukum. Lese yung Moses ula shitangkali, ushu ongkumne, ni pinyap lud ya ki lambarot baro, but ni bam, ni kawai, kamintoy ayu yakane. Moses na do bastang ulong shitangkali, baleng idon kamban kongu, ngidang syong jai, ngidang im jai, bale pa ngidon kamban le kumne minda kumba batay mawu. Shumudur, kanjindla jiayu, lada baro ki briu ki ale percaya wu Moses. Ki Israel, kinjindla sakut ha Egypt. Ki Israel, lese buon ki kon prangsngi jongki, kinjindla yap. Omtang ki nong Egypt kiniyam, Henry, kanjindla don ka jingiam hambaro kitliu ying jongki Israel ru hakata kami. Henry kila kongu, kila ngei. Kiliyalade ko himmen ko para. Hadukat no, ngidon ka men siyam ban kongu. Pigi ba syong hangni, pigi ba ngap yang online ro. Leze piru pe don ka men siyam ban yale. Persya, habah ka sur jongu bale ka sawa ha ka skor jombi. Kibriu kibayim haka mensiyam yale kinom laitim, but kinom lavan laitim namar bale kane kade kaduru blay utreikam haki daki shin kabang iken po ublay ukendiu yakidak nagabenda kibakongu nagadagadaw hakata kamit haba ublay ula ong banle komne kilale. But habakilale, but kabaki sinrate yakasnam, haki risho jinkang, but ka shoko ding jongi, katakasnam kabatoy nakakli, jonga shoko ding, but ki risho jinkang, kalapenbana, Baroh shimid, kasnam kalapenbana, yai light. Kasnam kabadon haka reshot kiying kalapenbana yailai. Mano ba penim ya ke paid Israel na ka jingiyap kade kasnam jongukun lamborot. Haba uangel Peniyap ulayait kasnam kalaperta yai light nakane kaying yai light namar kane kalong kaying balapen gandang Passover da kawai pat kaying shakata kaying bamdon kane kasnam Passover yai light mendaro hakaba ped yaka yinga sem jongi ublay uparta Passover ublay uparta yai light lese don ki yinga semru kibam don kane kadak Watlada kilong Kristan. Lese don buon ki inga seng Kristan jongi. Kemlawan perta kumne namarba. Kim don kano kadak ban penbana nakatunum ying jongi. Naka shokod ying jongi. Naka risho jinggang jongi. Yai light. Omdon kano kabor. Kabalaban be yawangalong peniyap. No sound is resonated in their families.
No sound is resonated from their families. Kanekalonga jimma. Kanekalonga jimma. Kabangia kendo haka jingem jongi. Born ki ingas en kristan menda ki snap jar. Ki jar palat. Namarom don ka snam pyrta. Passover. Yes or no? Yes or no? Ladangam bakala pilakan pinbait yan. Habau angel longyap nom penya bu pedia bon word ki kon samla kamju pertashu kata sur Passover yai light namaru nong penya bu angel nong penya lesing ilaban nong ude ubammen habau tur shajani pi omdon kata ka borba pen banana pi Passover. Penban can pass by. Penban can tur saja niapi. They said, don't burn giant ki bor. Kaba up top yapi. Up top yapi. Omdon babor. Babe. Omdon gabor. Kaba pinkala diapi. Nakane ka rompong jonga perte. Shumudur piki kon samla lada minda kasngi hakane kamit ubamen uksuit uyaid side by you lada ubamen uyai shakashiliang jombi hato un pejingai napi ne un sange un yalom paralog batpi kokon samla puson yalade. Is there anything that prevents you? Is there anything that protects you in your life? Hato don't eye kabala banyadaya pi nautau bamen nakataka bor nakataka jingdom nakataka jingsunyu kaba up tap yapi ne kabor jong ka jingsunyu kaba pidangle hato kan kijit kan attract kan kring ya kita ki borsni baro hapo jombi hakano ka door pe im haka jingem jombi pidon kamban puzon hakane ka janmi ki kun Israel kilas lor pimdon jaka hakayeng paid ya ka dak jonggal snam ngipat nginong kumno ngipat ngin jubab kumno kane kalonga juk jongka jingim jongi kane kalonga jimma jongane ka juk namar buon ki kristan ki im klem kane ka dak pinban ngipen kare yala de ban kijit lod ya ke jimma jongane ka parthe baro kawe ngidang kijit lod ya ka jimma jongane ka parthe baro kawe ngipen kare yala de ban kijit lod ya ka jingsini jongka parthe baro kawe we become wholesale shops of all the evil wholesale shop all retail shop kadon discount kindiyat kasuk ban lay trung kam tad kindiyat yes or no many of the Christians are retail shop and wholesale shops of jingsiniyu yes or no minjur ne kasuk bantur lot of discounts ni barang itu syaki dukan badon discount yes or no discount bon na padang jompi pibu ya kum kini ki dukan badon discount yes or no kina samla pilom badon discount shibun yes or no hoid name kina badon discount nangda ngimdon borshu ban penbana nangda ngi ong ngilong Kristen Catholic badon discount shibun
Kanek liang ru discount, katak liang ru discount. Tangi discount suda, wholesale shop. Any public can enter into it. Any Dick and Harry can enter into it. Baroh jait ki brio kilong ban tur shapi namar pilong bala discount lupa lap pin siniu yala de pin shot yala de nangda ngipen bana ngilong kristan ko himmen ko para hakane ke janmit kumbangala ong ke janmit bala kerko hato kane ke janmit kan kerko yang abadi api lada pishu song kumne kato kan kerko yapi ladangi pindap ya ke rukom hato kan kerko yangi ladangi shu song klem de le ya ka bade ban le hato ngin ka lalong ke bakenda pis ngokum no pide ben sngo pide ben berkat pide ben puson pide ben baberu artat pide ben baberu artat pide ben baberu artat namar ngimju kin kordor iya ka jingsha shitam jongu Kris kabalang ka terwahangi buon gila kilindi ban long ki kun ki bakin sai ha ka jingim jongi henreng ni patte ni shuong ngam don jing muchu yakine baro niusngo Jisu la terwa yalade shim la lawan ino yakila jong ula id hadu kata but don't away na padang jombi uba don jimut sniu what kataro nganum kentai nganang ai la dia pi sasasin pinang pinbano kumnor kunno kadda pinang snga bianga nam pinbano kaneka longa jingtarwa jong Jisu don away na padang jombi ubam don ga jingkoi pimbat pen krayalade pimbat sum Jisu la ong ha bau Petrus la ong Jisu pin sum pura yanga Jisu ong piladep sum don kamayu ban pin sum biang yapi Henry don wain up and jombi ubambat sum wain up and jombi umbat sum hoidula sum Henry umbat kuy mauru ladep sum Henry umbat kuy namar umbat pindon kam sabun ushute ukirki bha don kum kini ki jait buriyo yes or no kirki palat ladep sum name hoidla sum pilata sabun name ngamba don por don kum kini ki buriyo hapadeng jongi Jisu kot yangi ko himmen ko para kato ngi don por name nagabenda jomu kato ngi don por name nagabenda ka jimbenim ka bau terwa hangi lem komda ngirungin babe lesengin mi nakata ngirungin mi nakata ka jingkawa jongo trai bangin sayai ka jingdong kumbale Judas hadin balade Baroh buna preng jong ngi van Ïukharist Bakhuid ngi shimmenda Ïukharist Bakhuid ngi shimmenda Ïukharist Bakhuid lesengi ped Ïukharist Bakhuid ngi leit ped Ïukharist Bakhuid don bon ki jinglong ka bahapo jongi Henry hadin gane ka jimpe Ïukharist Bakhuid kumbale Judas ngiru ngi poi shaka jingdong kane ka longa jimma Jisu la senge ka Ïukharist Bakhuid Jisu la penkantang ya upo badu la penkala shaka mejongu nangda Jisu ang leya kano kadur kata kadur kaban wanra jimpenim aga jingem jongi yaro yautrai ko himmen ko para lesa ngadang kren slam kindia kane kadake jinglong jonga barabor kren slam yes or no yes picunium les yes or no compare kenre ko himmen ko para
kaya ka ba pide ban sautu kalong. Kam mendoy ban im shum malumala jingim Kristan. No use to be an ordinary Christian. Uba pendap ia kanyam garukam. Henry Jisu dawa nangi ia ka jingkod banlong kiba yomad badas ngawutu ia ka ne ka jingkod ka jingwer ha ka jingim jongi. Nagata daw Jisu ula sahite ki kejat. Tenteng ha ka jingim jongi. Ngim trei bandem kindia. Bunda preng jongi ngi im ha ka ego pinban. We are not willing to bow down little. Ngi don laka jongi jimbarkat. Ngi long ki bryu ba pin he yaka jing sarong hak po jongi. Hang ne Jisu hikai kumno yangi. Bandup long ki ba ya shimmenda ha ka Ïukharist Bakhuid pide ballong ki ba kloy ban pindem hadu kindau. Lese uppa ude ban pindem hakamat kakami. Lese kakami kade ban pindem hakamat uppa. Lese ki kon kide ban pindem hakamat kimi kipa. Lese kimi kipa kide ban pindem kindiat hakamat ki kon. Lese ki himmen kipara kideben ya pindem markeliang. Pindem kaba mutsha kongu haba kive ki ong ya ke rukam ba piyat kami ya hab shu kong pideben kongu. Ya ke rukam ba pile kami ya hab shu ko ramba pideben kongu kindiyat. Haba kalo kasneng ya pi ya lejing ya sen kongu kindiyat. Haba ulogu ong kong sange ban keren laipo rukong kumne kongo kindiat. Haba kimi kipa ki ong ye kikon watnum sarong katne penrit yalade kile jingyaseng kile sakramen kongo kindiat. Ngide bandon ga spirit mensiem ban ya pindem markelia. Katsheba don ka mensiam ben ya pindem markeliang hangda ka don ka jingroy hangda ka don ka Ïukharist Bakhuid. Yes or no? Yes or no? Katsheba don ka mensiam ben ya pindem markeliang hangda ka don ka Ïukharist Bakhuid. Yaro yaw try. Hakiinga sem bam don kane ka jing mensiam hangda om don Ïukharist Bakhuid. Nagata ka daw. Kainga sem bam don Ïukharist Bakhuid ki jot kaloy. Uppa un pet ka kami kan dom ki kun kin lek dakait bad karung bun chay ki jing siniu hakum kita kainga sem. Dese hakane ke jinglenium mindakasngi. Jisu kot yangi vei pai veiro. Banlong ki bakams ngawutu. Ya kene ke jing koridor jong kene ke jing lenium. Jisu wong yit markelia. Tenteng kalang ka ba yangi ban kongu ya ka balang. Bun na preng jongi ni shem jinge ban kongu. Kongu ya ka balang, kongu ya ki father, kongu ya ki nong yalam. Henry minda kaski hakane ke janmi ka balang ka penpau hakama jombi kalam da kongu ya ka balang ngim don jimpenim. Kalam gilindo ngim don ke jingyai light no Passover. Kalam gilindo ngim don Passover. Yaroyaw try. Di minda kasngi ngi don kam ban pendimai sasasin. Ya ke jingya de jongi ba kilindo. Ke jingya de jongi ba ke sakrament. Ke jingya de jongi ba ke Ïukharist Bakhuid. Ke jingya de jongi ba ke parabryu. Ke jingya de jongi ba ke marjan marpa. Ke jingya de jongi ba ke bayid batoin haki ingasem. Watnum kain po yano. Watnum kain po yano na marumi na ki ingasem baduk. Watnum kain pa yano na marum padlong ubastart kumapi. Watnum kain po yano lese ubam yade standard kumapi. Ïukharist Bakhuid ru kamut kalong kaneru. Watnum kain po yano.
ko himen ko para u Jisu u pasiao bon kie Baroh happy mendagasni haba u Jisu ula peni hangi ya ke dakashin jongu shakri kakaba u upong ya ke taulia bansai ki kijat jongi apostol ula ong lemba kini ki barit baria ke pertekan saki ya ke kampala lada manga badmapi ngi koloi ban ya trailang badu Jisu kumne ngiru ngin kelalong ki beryu bale ki kampala ikebe yaro utrai kanekade ke chingko ajongo Jisu nanga badnapi ngide ban le kampala ngimde balong nom pin jot yano ngimde balong nong pin tingit yano ngimde balong ki ban nong pin du jingkermen yano ngimde balong ki ban nong kanglad yano ngimde balong ki ban nong pin siniu yano ladangi don kaneke jinglong ngide ban sange mendakasni ngin stang biang nadu bastang biang nagadaga daw Jisu laong tale yakane ban ken mau yanga nagadaga daw uno Moses ula batay ki brio manusnem pide ban le yakane ban ken mau yakarukam uble ula penim yapi ngide ban yai pendimai yakarukam uble upenim yanga badiapi omde tang shisin tengkat omde tang shisin tengkat ngilong bon na prank jongi shisin tengkat henre ka jingkendu na ka ketinu bele kalong man ka por ban le yakane ban ken mau yanga tangi ba pen ken mau man ka kelep man tangi ba pendim mai man ka kelep man kin salong ki ba seizo kapre bele ka kama jambi duwai ha kamen siem jambi ba ka bor jong kane ka ketin kanang suti de hapo jambi ballong ki kristan ki batimai ballong ki kristan ki bakhuid ballong ki kristan ki ba seizo omdeshu immalumala kumbanga on wholesale and retail shops but ki discount babun jai hakamatu Jisu nginum poi shanoru kampoi dashu kum kaneka jinglong Jisu bayid karku kardayangi pen slay yangi pen kantang yangi bangindup la ban skautu ya ka jingkardor jangane ka janmi ka Ïukharist Bakhuid ka jinglong lindo bat ka jingit markeliang ka ya trailang ban pelong yangi kikun ke IAID LAIT ka bor jangka snam babit yangi ka bor jangga jimpenim ka babit ya ka yinga semjongi ya ka dakashin jangga jimpening ka ba shonshap ha ka donur ka men siem jongi ka pelai lud yangi ka penim yangi ka pen kantang yangi karku yangi ko Jisu ban sautu ya kane ban im ya kane kenamba ngilong shisha ka jingshai jangga perte en ya ro ya utrai Jisu Christ